Dang mynsiem Saitjaiñ, ki heh pynbeit pud na Meghalaya bad Assam ki la leit ban jurip ïa ki shnong khappud Kathaiñ, Pilangkata bad Maikhuli. Hynrei hynne ka sngi ki riew paidbah na katei ka shnong ki la ïa mih paidbah ban pyrshah ïa katei ka rukom pynbeit pud, da kaba kynnoh ba ka dei ka kam pynbeit pud ka bym don nongrim. Namar ka Assam ka la shu kam wat ïa ki jaka kiba dang hap pura hapoh jong ka jylla Meghalaya. Ban pyrshah ïa katei ka rukom pynbeit pud, kitei ki briew na ka jaitbynriew Garo, ha ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot ka Garo Student Union, ki la pynlong ïa ka jingïalang ha ka shnong Maikhuli, ha kaba lyngba katei ka jingïalang ki la pynpaw ba ki pyrshah eh ïa katei ka rukom pynbeit pud, da kaba kynnoh ba ka dei ka jingpynbeit pud kaba ym don jingmyntoi, namar ki la don bun ki jaka ha katei ka thaiñ ki ban sa shah klun ei noh ha ka Assam. Ki nongïalam na ka jaitbynriew Garo kiba kynthup ïa u Sanmun Marak, President ka GSU, ka Rikomuni Marak, ki la ong ba lada ka long ha kano kano ka rukom, kin pyrshah beit lada kitei ki jaka ba ki shong sah kin leit sha ka Assam. Namar katkum ka jingsngewthuh jong ki, ki la pynpaw ba kane ka jingpynbeit kaba mynta ka long wat kito ki jaka kiba ym don ha ka thup ïakhnieh pud, hynrei ha kane ka jingwan jurip jong ki heh ka Meghalaya bad Assam, kiba bun kum kitei ki jaka ki la shah kynthup sha ka Assam. Regarding this matter, through, like, on behalf of Garo Student Union, we would like to demand to issue or to resolve this border issue as fast as quickly, because, like, we, the local residents studying out here, we are facing very difficulty because this land, it belongs to Meghalaya, but the Assam counterpart, they are claiming is Assam, Assam, Assam. So it's very difficult for us also, and the local people also, and they are facing very difficulty in going for the market area also. Like, I want to request our government of Meghalaya, Sir Conrad Sangma, to please come and visit the site first, the area which belongs to Meghalaya, so he can see the area, the disputed area between Meghalaya and Assam. It falls under whom category? Because every officers, they used to come here, every minister, they used to come. Only they don't know the border, exactly the border area where is it held. So I request the government of Meghalaya to come forward and do something for the local people to resolve final immediately mo, so that our local people can stay freely and not in fear, like Assam people might come, they're capturing this plot of land, they're encroaching each and day, every day. So I request even the Assam counterpart also to look into the matter as seriously mo. When the last Saturday, when Deputy CM they came, like, we didn't have any information, like, they were coming to this disputed area. Then after, like, evening time, when we heard the news that they came, and we are not satisfied because the Assam counterpart, they are claiming all those Meghalaya land into Assam. So we strongly demand and we strongly object. The state, it belongs to Meghalaya. We won't give an inch to Meghalaya or to Assam. जो उसी दिन शनिवार को जो आया है, वो हम लोग को, मतलब, इसीलिए दुख हुआ कि कम से कम हम लोग का जहाँ जितना तक बॉर्डर में था, वो विलेज लोग को, गाँवबुढ़ा लोग खाली होने से नहीं होगा, पूरा पब्लिक होना चाहिए था उस दिन। पब्लिक को भी पता होना चाहिए था, क्योंकि पब्लिक बैठ रहा है ना इधर में। थोड़ी मिनिस्टर लोग यहाँ आके बैठा है, तो हम लोग बैठा है, तो हम लोग भी पूछना चाहिए था कि ये मेघालय है या आसाम है। सीधा दोनों आसाम गवर्नमेंट और मेघालय गवर्नमेंट का जो आदमी लोग आके सीधा आके बोलता है, "ये आसाम है, ये आसाम है", ये हम लोग को मंजूर नहीं है, क्योंकि ये हम लोग का मेघालय है ऑलरेडी। तो हम लोग चाहता है कि हम लोग का जो मेघालय में है, तो हम लोग कभी भी मेघालय से आसाम जाने के लिए तैयार नहीं है। तो हम लोग का तरफ से, गारो महिला का तरफ से या गारो गांव का तरफ से हर कोई पब्लिक ने बोला है कि हम लोग आसाम नहीं जाएगा। जैसे कल भी आसाम का आदमी लोग आके बोलता है कि ये तो हम लोग का हो गया, आप लोग का चीफ मिनिस्टर ने हम लोग को गिफ्ट दे दिया, आप लोग हटो बोल के कल रात तक आसाम का गुंडा लोग आके पिलिंगकाटा गेट को पूरा कैप्चर करने मांगता है। तो हम लोग कितना पब्लिक, छोटा छोटा आदमी लोग कितना लड़ेगा? बाद में यही इशू मिजोरम का जैसा हो ना जाए, इसलिए हम लोग अभी बोल रहे हैं कि तुरंत इसका रिजल्ट हम लोग को जल्दी चाहिए और जो मेघालय है, मेघालय होना चाहिए। बस यही हम लोग का डिमांड है। और मेरा खास करके गारो महिला का तरफ से हम डिमांड कर रहे हैं, कॉनराड संगमा यहाँ बॉर्डर में आओ, वो हम लोग से बिना पूछे कैसा ये गिफ्ट दिया आसाम गवर्नमेंट को, वो हम लोग को जवाब चाहिए। और ये तो give and take policy नहीं है। हाँ, नहीं है। मेघालय बॉर्डर इशू है, ये बॉर्डर इशू का लिए ये give and take policy नहीं है। अगर चाहिए कॉन्ट्रैक्ट अपना तुरा का जितना जमीन है वो असम कन्वर्ट कर दो। हाँ। We don't mind for that. लेकिन ये तो मेघालय बॉर्डर है, ये मेघालय बॉर्डर पिलांगटा का अंडर में है, योंगकुली का अंडर में है और माइकुली का अंडर में है। ये मेघालय स्टेट ही होनी चाहिए, ये असम नहीं होनी चाहिए। और give and take policy ये दूर का बात है, ये give and take policy हम लोग ना मानेगा और मानेगा भी नहीं। Ïa ko de mani jawa chinga de, ar chingni CM Conrad Sangma na chinga agana tinga, na chingni phagpau nge. Chingni a chi ko na a maya himot to na give and take policy ot na mingjok na ïa na aun jok ne chinga khnam ana. Khasa pai na a chingni border ona re ba bo Pilingkata, Maikuli, Yongkuli, Borpathar, Mayong ona re bai na a chingna ïa khurang ko ga me ni jok po. Na un jagen chimong o de re ba bo. Jodi na un chomota, uni kumon sa talo na border ona re ba na phajenga. Please nang ko chinga okam nga a chik mohila ni through ba chinga public ni through ba chinga okam pa nga nang ko request kai okam nga na re ba bo chingni border ona. Ïa ko sa nang ni agana ni.